kamat kabaya day ka district council bat kajing tung ya paim maremdor sim ubaday usim jong kahima suara. Kani kamat kati kaba kata wat ya ka jingmut ka jing perhat jonga. Om tang baka kata ya iba arden. Om tang baka kata ya kahima suara. Bat ka kata ya ka buram ka ijat jong kahima barokawai. Bat kumju ya ka jat penriyo. Tikai kabang kwa bangan wanra hang ni ya kata ka jing penkuit. Ya kata ka sensyar kadar ha kata ka ri ka jongi. Kadai na barit. Tikai ni kamat kabadai jong ka district council. Bat kata ka jing ai sanat ya upaim marem dors im. Ngasim bakadai tang kamat kabarit nomor ba. Lada kadon kajing bakala naka district council ru ngidang long ki bakaloi bangin penbet. Lada kadon kajing bakala naka hima suara ru ngidai ban long ki bakaloi ban penbet. Ngidai ban sim bitang inu ita ijing bakala ibarit. Umpat dadai ban dapen mi kita ki jing yapat yapra kajak ban riu jongi. Namal ba katkum katu ka video ko bangalapan ba iba arden ilaong yang ba kitu ki hima suara ki ba kitu ki brio yong. Kitu ki brio ki bakal makwar. Bakim simla ai jing tip ya district council ba thang yu sim ru ba thung yu sim ru. Di kata ngang ko an pensyai shua ya kata. To habang awan hang ni ngang ko banon penbet ban pensyai bat banga yo hadu kat nu kajing iet kipat ba ya iba arden. Namar ba ngau ngadu alang kajing iet. Namar ba ngayo baki brio ki iet hadu kat nu yang namar banga ai jing kersyan ya iba arden. Dikata ka kham khata bun yang ban ya iba arden ro. Namar ba ide brio ba buram ya imei jonga. Kamut banga buram ya iba arden kamut banga buram ya imei jonga. Dikata ka ba ngakwa ban pensyai hang ni ba lesi ka bakala ka district council ru to nginwan ra ya kata ka jinya penbet. Baka district council kadai kata ka ba bat ya kita ki an kita ki MDC kiba la shimti kat UMDC. Kamun kidai kita kiba tip ya ki an jong ka district council. Dito kata lada kahima suara kala pentip bakadon kata kajing tung sim bakala dan kata kajing yap usim namar ba usim thamai deban tung lane tau acting chief ru uba deban tung de kata kadai nakaliang ka district council ru bakan pensyaya kata tongan simbe ya kata ba lesi ka bakala ka district council hangta ngam kwa ba kata kajing keren jonga nganwan hang ni ban pensyit inu namar ba ngakwa ba ngan penkuit ya kata ka politics da ka ba ni ki long kami nginon ban keren ni kinu kimat ban penjem nut wadi kipat ba kibat da kajing iet kat ni ya iba arden bat kumju kiba iet yang namar ngayo ba hakinu kikam ki bangalet ngabang babun bah kijing let chani satai menero tang suan kata ka meeting kadon kajing alang ka badai na ki bangi let ikini kikam ki badai ki kan asam laban ai kikam ki jam kitang syukan do yang kita ki beriu ki ba iet pra bat ki bung iet pra kitang yang ana do jangai ki la syura ka kti ki ang kong persini dikata ong PDB kesan pra ne kiong hawai tengong kumno mangai iba kesan pra akila ya thot bahaya nga kiong ni laingi kitu kikam ki ban sala ban penbet kiong kitu kikam ki ba kumto sen mi ki set mi ki jing tenju tin ta kiong sala ban penbet kitum lele tamang ni so iet bahaya phi se yo phi ki youtube
Dia nang tabat mendai nang kataru mendai mangahap penithu hi mangaya kiru. Ngadu jengai kilas ra lupa ka ketik yang konversi ni berok-berok entah. Dia kata kamut kadai nakajing ithu ya iba ardan kita ki briu ki bala ithu yang dekat nu nga ai ke burum ya iba ardan namar ba ngayok burum kat ni na iba ardan dekat nu taman sngot met lada ngakran hi nakasentur ke jongah dikata bang aku aban pensyai hang ni ngaku ba ngaku bangan shimbet ba leksi kadi bakala jong ke district council ne to ke district council ken sa pensyai yang halor kata bahang kajing sutu jonga ngasngu kumba leksi ke bakala ke district council namar ba ngalayo i ya kita kisiti kiba ka hima sora kal ajing tip sya ke district council di lada ke district council pa de lada kam dei bakan poisa do kani kajing ya kaja komni pan kala ban long ba kiru leksi kibun kam kampat strike takam jabiang kajong kiru leksi hak dak la suong bal adai ban thang no yus im namar bakani kajong mentak babun kam kibun kimat jong kibi MDC kiba hak district council kiba ki hab bagen trai leksi kadai kasni kiba kibun kam dia nang ta leksi ki kelat ne leksi ki kemuan kata kajimut jong perkhat bakin shim bakade kajing ket khle jong ke district council bakan ong haba ulayam upa im dekala dei ka kamram jong ke district council bakan thung ya utau acting chief lani kadi ka kamram jong district council bakan thung yus im dikata kadi ka banga khami lenti na ka district council bakan pensyai kum kata bat nganget leksi lada kala pensyai lada ka hima sora kam shim la priang kataru kadi ka ba ngaru nganum la bangan kersan tinga supwa bantip hang ni balada ka kajing bakla jong ka district council ru kan pensyai balada ka bakala ka hima sora ru to kan wan ras kanu kata kajing pensyai yang ki pat baru kanang ba upai marem doru ubalathung bangi kwa bangin yo kata kajing kersan ke bapura kum usim bapura namar ba udai kat orang ba abriu kat usim ubala yo ka kadan sim ban supenya lap ha kita kijing hala hasurong ha kita kijing hala kita ki ransan pat ba ban suong ba u lalilam ya kita kijaka ki puta ulalilam sya kita ki than majai kumta ki babun hi kita ki ba kum kirang ba abriu ki badan burum ki balakiu ki dan hakat kini ki kadan jong ki MLA jong kita ki MDC kidai banda pendan burum meladi ban keran da kinu kimat ki badai da kijing thawa bangin syukran ngin syupen syet ekipat ba kalong ka ka ba ni syurut manga mapi tin ringi kwa ya kijing thawa tang katahi kadai ka ba nakaliang ka district council ru kan pen I ya kata kajing thawa ya ka city ka ba kata ka hima sora kala ICT kumno siya ka district council bat ka district council ru kala ay ka jubab kumno hatu kala karen yakat kum kita kian badai kariti ka dustur kumno ban thang pendan burum yo pa im freeman bat nang dapat bat kinu kita kijing thaw kiba upa im marem dor dei hok ba unlongs im ba ule ya kita ulila me kata-kata peni kita kijing thaw kamu lada kita kijing thaw kiba dan kita kisabut kita kisakhi satar kiba biang ru kamu bakahima seorang bro kawe ru kin laban weng da ka basuk kin weng da ka jing khuit da ka jing pensyai da ka jing khuit ya kata ka sensyar ka khadar tikadai kata ka ba ngakhmi lenti yak ai ka banwan ra kata ka dia trailang hapreng ka district council bat ka hima sora khanang ba kani ka jing khayi yakini ki khap border ki turu kidai ki bang yo iki kita ajur ki ba kat hadu katu ka jing yap jang ulur syai kala ja kum katu ka jing ja ba susni ki kum kita ken num dei shu ba ken dang ja nama kila ja sisien kalong ba nilamat ya kajing yam pat do nut
jong katu kalong yeng kalong sem tik kata kadiban long kadai kasien kabaning kong bat kasien ka bakhat do ka ba annum dan shu kita kijing mat nang ni syakmat bat kata kadai ka banga kerpat ya ka district council makan dapan kijing thok kijing tar halor kanong rim ayu ba upa marem dor dei hok wa long usim bat hakanu karukom ba ka district council kamla ban ayah kita kasanat ru kan dapan syai betik patek kata kamut ngi kipat jong kahima soraru ngin kloy bangin kersyan ya upa marem dor ningin kersyan ya ka district council tikadai tang katahi kapa nga ai burom ya iba arden babaro kini ki briu ki bela ai ki komen ki bakhlam akor ki bela ai ki komen ki ba dan syu kata ka jing i jangi kita kilong kemi tang namar bangi keran tomet ya iba arden tikata kadai ki ka ba ngim ngutenat bakan jaya ki we yang am so namar ba ngakran ya kanong rim da pia kran sni ru kami nak shintur ka jong pi kam shimi nak shintur ka jong tang ba ngakwa banon ra ya kata kamat ka ba nginwan ra sya kata ka solution ba yanung yen ai ka jing kersyan ka ba deikat kum kita kisakhi kisatar tang katna khuble shibu ni phi ba ro ki basngap yakin ni video ki jonga nak we ka por sya we ka por